Ka OnePlus kadang sidip launch ya kana pun thema jongki ka bana ka Note series. Bat kata kade ka OnePlus Note 6. Kane kade ka successor ne ka bami pateng na ka to ka bamanin snem ka OnePlus Note 5. Ngai I menta kisngi kana ka OnePlus kala sedang ban pai syaki performance centric phone. Lane kila kham fokus ban penbiang haki gaming. Menshwa ki jusina ya ki phone ki balong all rounder. Kamut haki liang ki game ru ki biang bat hakal yang ka kamera jongki ru ki biang. Na kata ka daw kala long ka we na ki brand ka bapa bat ka baya yeu tam. Andre menta kisngipat kana ka OnePlus kala sedang ban her kana ka popularity jongka. Kane kala bande na ka daw ba kana ka OnePlus M menta kisngi kala amat cibun kijing ban penkiu ya ka brand jongki. Bat haki ni kisngi am kidon cibun teligi kubor kilai thu ba kana ka OnePlus kala sedang ban penduna ya kinong tre jongka kibade haka global market. Bat dang sien haki ni kendiat teo baladep uto CEO jongka Robin Liu ubade pit ya ka Indian market ula resign no naga OnePlus bat ula late pai no support China. Bat kane ru kala ban kta ya ka market jong naga OnePlus hapo India ru. Ngam tip hitip nam ya kane kana ka OnePlus bat ka Realme M kidai ki sop brand jongka Oppo. Tenaga ta daw lai thu ba hadin ba kana ka OnePlus kala amat ya kini kijing kana ka OnePlus kan sangya no ban pentrikam lane iService haki offline store. Bat kan sedang ban iService tang haki online. Bat nalor kata kan sedang ruban pedonkam daki service center jongka Oppo. Bat kan sedang ruban pedonkam yaki manufacturing center. Bat kita ki R&D center lane ki research and development center jongka Oppo. Tenaga ta daw kala ban long ba kila ya penben ba kana ka OnePlus kan kam fokus yaki performance centric phone. Bat ka Oppo pat kan kam fokus yaki kamera centric phone. Tenaga ta daw PE ba kana ka OnePlus kala sedang ban fokus tang haki performance centric phone. Kum ka OnePlus 15 bat ka OnePlus 15R ki kam fokus haka performance jongki ladapi page ha. Bat wat haka OnePlus 15S ka ban sami ru PNUI kan long kumju hi. Kat ba haka Oppo pat kumba PE haka to ka Oppo Find X9 series jongka ki kam fokus ya ka kamera jongka. Kalong tik kum ka Vivo ru haki phone jongka ka kam fokus ya ki kamera. Kat ba haki IQ pat ka bade ka sub brand jongka ki kam fokus ya ki performance laneban lek kai game. Bat kane ka juga strategi la pendonkam da ka Xiaomi ru. Kumba pitip ba ka Redmi bat ka to ka Poco kidang dei ka ka nong rim jongki ka Xiaomi. Tekumta PE ba haki phone Redmi ki kam long all rounder haki phone jongki haka kategori jongki budget bat ki mid range phone. Kat ba haka Poco pat ki kam fokus ya ka performance lane ban lek kai game haki kategori jongki budget bat ki mid range phone. Bat ka Xiaomi pat yala de haka liang ki kategori jongki flagship phone ka kam fokus ya ka kamera. Bat namar bagal ade ka flagship phone tekumta haka liang ka performance jongkaru kam de syu ka bapa. Tekumta kana ka Oppo bat ka OnePlus ru kinsa sedang no ban yat haka tagalenti. Haka ba PNUI ba kana ka OnePlus kan kam fokus ya ki performance lane ban lek kai game. Kan ba ka Oppo pat kan kam fokus ya ka kamera. Ngatarai lang ba kana gajing bata jonga yakine ki eki kan improve sibun ya ka knowledge jongpi ban tip ya ka tanrai jong kini ki brand. Te anyways haka na video ngin yapet ya ki features jong kana ka OnePlus Note 6. Bat hadin balakut kana ka video piru princess nya thu hi ba kana ka phone ka kam fokus haka performance. Teh syua bangan sedang ngakwa ban ai kuble ya baro ki balak sim benta. Haka ban yo komen haka to ka previous video janga ban nya thu ya ka model bat ka brand jong ka phone ka ba phibat menta. Bat haba ngapet bha ya ki to ki komen jong phi ngala ba majority ki babat daki budget phone. But sa ki mid range phone bat ki ba kham duna ki de ki babat daki flagship phone. Hoy don ru ar ki bawan komen bat ki thu ki bat daki brand ne ki model ki bom di official hangne hapo India. Bat kita ki long kum ki red magic phone bat ki Huawei phone. Ngam tip ki thu hok ne ki syua komen. Bat ngam tip na ki thitru namar kine kim long available hapo India. Bat kum kato ka Huawei le kamde hiru ka bapenon kam daka Android operating system. Nadu bakala syakban ne syak restrict naka Google. Ka penon kam daka operating system lajang kata daka Harmony OS. Hoy ngitip ya kine gibran kide gibran ki bapau nam jong kari China. Kum kane garet magic phone kade ka gaming phone jong ka company Nubia. Bat kane ka Huawei ru kade ka company bapau nam tam jong kari China. Henry kibun kiri kum kiri Europe bat ka Amerika kiban ya kane ka company Huawei namar kasyak kenok baka don jinya de bayajan bat ka sarkar China ban sim netu yaki personal data jongki nong pedonkam. Te anyways haka na video pat ngakwa ban keli ka eka service operator pihak pedonkam. Ka service operator kamut yaki sim card kajak sim card mo. Te saya komen ya ka service operator pa pihak pedonkam. Ka Jio ne, ka Airtel ne, ka V la ne ka Vodafone Idea ne ka BSNL piyaban. Ngaya lede te ngabat artili kisimkan ka Jio bat ka Airtel. Te ya hang ne ngin yapit no yaki features jong kana ka phone ka OnePlus Note 6. Bat ngin sedang ban page wa ya ka design bat ka build jongka. Ka design jongka ta kala compare kan dia na ka to ka Note 5. Namar hakan ne ngi ba haka to ka kamera model jongka kila ada ka to ka balong square shape mo.
Bat nang ta lada pipej bah ha gitu gisau dong kisnat jongka kila kham long rounded shu shu. Nang ta ha kaneru nasat jongka kadon ya utu plus ki. Lang ba uneu plus ki la ban pendon kam ne customize sibun tiliki features kham tam ki AI features. Bat ha kana phone em ka we na ki colors jongka kadon ya ki line na gitu ki border jongka ha ka to ka back jongka. Bat phila ban ui hang ne kane kade kata ka colors ka badon ya kita ki line la ne ki border ha ka to ka back jongka. Tengan ya thu sundon ya ki colors jongka ru kane ka phone kadon lai tiliki colors variant jongka. Kabanangkong ka fresh mint, kabaar kata ka pitch black, kabalaipat kata ka quick silver. Kane ka quick silver kade kata ka color variant kabadon ya gitu ki border na kato ka back jongka. Kadba haki ki art lipat kimdon ya kita gilan kibadon ha kato ki border jong kato ka back jongka. Tementa ha ka bil jongkapan ka body jongka na pun kisnada ki plastik laneki polycarbonate. Bat ha ka back jongkaru kisnada ki juhi daki plastik laneki polycarbonate. Ha ka nagaliang kana ka OnePlus Note 6 bat kato ka OnePlus Note 5 ka bamnin snem kila downgrade na kato ka OnePlus Note 4. Kabami man house nem arhajar apusau. Namar ha kato ka OnePlus Note 4 ka body bat ka back jongka kisnada ki aluminium laneki metal. Te ha ka thickness bat kana ka pun ka poi kumba pra pon 100 ka kham ruben kendiat ma namar kana ka pun kande ka pun ka bahe bateri tam nabaro ki pun OnePlus. Ngin sapoi ha ka bentak bateri jongkaru ubah kila kham highlight tam ha kana ka pun. Sa sengap ba hadu bakut jangka naga video. Tenang ta ha ka weight naga jingkia jangka ka poi kumba ars pa kat kendai grams. Bat hagi sim card pat ka support dagi dual nano sim card handre ka claim support ya kita gi eSIM card. Ha ka IP rating pat ka support daga IP68 ka 69 bat ka 69K. Kata kemut kala long ka water resistance. Te ha ka ne kila upgrade na ka to ka OnePlus Note 5 namar ka to kampat long ka water resistance. Namar ba kila itang daga IP65. Nang ta ha ka durability pat kala yo ya kata ka MIL STD 810H certified. Teban unlock ya kana phone pat kila ada under display fingerprint daga optical sensor. Teman tapan nyepet ya ka display jongka. Kajing hack display jongka naga phone kalong 0.9 inci. Bat kila ada kata ka 1.5K flat LTPS AMOLED display. Kata ka 10 bit ke HDR10 plus ru ka support. Nang tah ka refresh rate ki ada ka 6000 Hz. Ha ka brightness pan hadu kat plus pat nits kata ka HPM lana ka high brightness mode bat lai hajar pat nits pat ka peak brightness jongka. Bat ha ka PWM dimming pat ka yo hadu lai hajar plus pat 1000 Hz. Kata ka mod kan best bahan pedon kam ya kana ka display jongka ha ka por min kan am kata tan ya ki kman. Telada pipet ha kitu ki screen to body ratio jongkaru kito ki bezel jongka kirit ba. Bat kilong symmetrical kamut barok sadong kilong dagi ju ki size. Nang ta ban yada ya kana display jongka kila ada kata ka crystal guard protection glass. Teman tapan ini poi hau chipset jongka. U chipset lana processor kila kana gapon kata da Snapdragon 8S Gen 4. Bat sound nanometer ka architecture kisnaya u. Une processor ude ubala khambit ma ka performance jong u. Bat ude ru processor uba mi minin snem ubangi i bakil ai hakatoka IQ Neo 10 bat katoka Nothing Phone 3. Une processor kisaya haki phone ki balong ki upper mid range phone ki bakam fokus ya ka performance. Teh kaliang processor kila upgrade kendian na katoka OnePlus Note 5. Namar ha katoka OnePlus Note 5 ki ada Snapdragon 8S Gen 3. Haga untuk tu score une processor uyok kumba R.9 million. Teban lek ka game kum ka BGMI kala support daka sispa RPU FPS. Handre namar baga support daka sispa 100% Hz ka refresh rate. Tekum ta ha ka por balek ka game M kana ga pon ka don ka option pila ban turn on. Ha ka ba ka BGMI ru kala ban kala sya ka sispa 100% FPS. Te kata kan kampun smooth shushu ban lek ka game. Handre om barok ki apps lana ki game ki ba support ya kata ka sispa 100% Hz ka refresh rate. Te ha ki software pat kana pun kila ada ke Android 16 bat utau Oxygen OS 16. Saus nem kin aya ke Android update lanega OS update bat hendus nempat kin aya ke security update. Bat hakilang ki AI features ru ki don cibun teli hakana ke pun. Teman tapan ini pet jaga RAM bat ka storage jangka. Kana ke pun ka don arteli ki RAM bat ki storage variant. Kabanangkong ki ada ke pra GB ka RAM bat ars pa 92 GB ka storage. Kaba arpat ki ada ke kat RGB ka RAM bat ars pa 92 GB ka storage. Kajak RAM kila hakana ke pun kata ada ke LPDDR5X bat kajak storage pat ki ada ka UFS 4.1. Tah kini kiliang ru ki RAM bat ki storage kila ada ki model ki bat mai lana ki bakam stand. Teman tapan ini poh ka kamera jongka. Kana ke pun kadon arteli ki kamera jongka nadin. Kabanangkong ki ada ka 10 megapiksel ka primary camera bat ka support ru ya kata ka OIS. Ha ka sensor jong kana ka primary camera jongki ki ada ka Sony Lydia 600. Kana ka sensor tekala kamrim kendian. Bat ka baki syai haki kamera jongki pun ki bahapo RPU arpusan haja. Tekana ke kamera jongka kalak ban shoot da ka 4K 60 fps. Nang ta ha ka to ka kamera ka ba arpat ki atang da ka 5 megapiksel ka ultra wide kamera. Te ha ka to ka front kamera jongka pat ki ada ka 8 megapiksel. Hakana ka front kamera jong KM kila downgrade na katoga Note 5. Namar hakatoga Note 5 ki ada ka 10 megapiksel. Te haki video pat kala ban shoot da ka 4K 30 fps. Te kumba pi hang ne kana ka kamera jong ka kampat da klan ya mo
namar kana kapun kumbangai itu baka kam fokus ya ka performance lane ban le kai game barabor ngasyat itu baki pun ki bakam fokus ya ka performance lane ban le kai game ki telot haka kamera jongki tegum ta pi haka neru namar baka de ka performance centric phone ki don sibun ki jing duna jongka kamdon ya kita ki telefoto kamera ka ultrawide kamera ru ki aitang da ka prime megapixel kata kemut kanom support da ki 4K video bad haka to ka front kamera jongkaru kila downgrade na to ka Note 5 teman tapat ni po haka main ka baki kam highlight kata yau bateri jongka na ka pun ki ada bahe tam kata da khunda 1000 mAh karena ka pun kandi ka banangkong nagi pun OnePlus ka bahe tam u bateri te hau charger pat ki ada prape won nang ta kana ka pun ka support ru ya kata ka reverse charging da ka arpunya won kata ka mut phila ban charge ya ki we pat ki pun negi we pat ki gadgets na u bateri jong kana ka pun da ka arpunya won bat ka support ru ya kata ka bypass charging tenang ta hau tu USB port pat ki ada USB 2.0 ki claim ai da tu bat mai mo USB 3.0 la neu 3.2 teman ta ngi pet ya ki pat ki features jongka kana ka pun kadon kumba khatwi teliki 5G ban wifi ki ada wifi 7 ubat mai mo una model nang ta hakana ka pun kadon ru ya utau extra chip utau G2 chip utau chip ulak ban boost ya ka network connectivity kamut kan kam khlan ban tan network nang ta hau bluetooth ki ada bluetooth version 6 uneru ude ubat mai version mo nang ta kata ka NFC ru kadon ka AR blaster ru kadon hakimat ki don light teliki mic ki speaker ru ki don artili ki speaker badla ru ban penhe hadu lai 4% ka volume teman tapan ini po haka main kata ya ka dor jongka na pun ka sedang nadu ka lagu prajar kendai spa kendai live kendai hajar kata ya ka to ka pra GB ka RAM bat ars pa 92 GB ka storage ka ba arpat la ka to viren jongki ka poi kumba 10,000 kendai spa kendai kata ya ka to ka khat RGB ka RAM bat ars pa 92 GB ka storage bat lang bagi bang offer kin yo discount hadu la hajar na ka to ka dor tra jongki bat ya kana ka pun kin di official na ka Amazon amde na ka Flipkart dengan sabu ya ka buy link jongka hapok ka description jong kana video la ne ha ka pin comment la da pe kwa ban check out ya ka tela dai page ya kini gi dor jongka bat kito ki features jongka bat la da page ha kini gi sngi bala ki dor ki phone te kana ka phone kadang long justified bat kito ki features jongka bat ka to ka dor baki la ai nama la da page ha bateri jongka ru ki ada bahet tam nang ta ka display jongka ru ka ba khambin baru prosesor jongka ru udai bala khambin te ban yo hapok ka 10,000 khamtam la da apply ya gi bang offer te kadang biang handre ya kana ka phone ngala ban recommend tang ya kito ki baklan ban le kai game kat ba ya kito ki badon kam ya ka kamera pan kane kam de ka phone ka ba kham focus la ne optimize ya ka kamera kumba pi ba ka don cibun ki jing duna jongka ha ka kamera jongka mo kam don ya ka telefoto kamera ka ultra wide ru ka telot ba nang ta ka front kamera jongka ru ka kham telot khendian teman-teman ngatarai lang ba kana video jengah kan ajing yarap ya pi cibun ban singa thu ya ki features jong kana ka phone bat kan yarap ru ya pi ban design la da de ba pi thmu ban thit ya kana ka phone tengin siam ha ka we pat ka video jengah ko ble cibun